Ngilit ubani duai hakani ka por na ke benta ki teenage ne kini ki khna ki badang kes samla. Ngilit ban duai na mar maki ki dan la ka jong ke jing ki tu ki bedang dan ki class 6 7 8 9 10 na do 4 kum ta ter ki dan la ka jong ke jing haba si sen ki la ya poi hai ti kerta ke ba khat wei khat ar khat lai hadu hapo ar post nem ki dan la ka jong ke jing teng teng ila ong yaki bala samlang ken mau ki dang dei ka teenage bangini late ban duai na ka benta ka jong ki ken Hagane ko po, bang akot hagane ko po ni Sophi by nilam yangi siya Jingduwai ka by day but kitin ken. Ngila banyak syang syua hagane ko po. Kum ki ta ki badang ke samla ngio i ba kini ki badang ke samla ki long under pressure ka jing pin bor jong ki parlok ki jong ki ka peer pressure but kini ka peer pressure ka long hadu kata ba ki poi bandi secret kin mau por ki bala he Kipoi bandi, kipoi ban bam, kimpoi hakatuk apor. Kisdang daka kerta kabarit, kakerta jong ki teenage. Nginduai namta kini ki kena ki bapoi hakani ka por badon ya ka peer pressure, ya kani ka jingpen ban bor jong ki parlok ki jong ki. Nginyeng ni ki jak syong jong hakani ka por nginya duai namta kini ki kena ki badon hakani ka peer pressure ki ba don ke jingpen bor jeng ki parlok ki jong ki bandi ban bam ban lekai ki PUBG ki AKM tap show addiction jong kini baro ngin duai ba ke jingpen ban bor jong soitan kan dukut no ke bor ke jong soitan ki kindri ki batte ikini ki khon ki badang ke samla kin dukut no nginya duai kini ke bor ngin ong try ngiduai Hallelujah try Jesus being one try kamat ke jame try ngiduai try dam takini ki khon try ki bedang ki samla try ngiduai try kani ka bor jong ka jingpen ban bor try jong ki parlok ki jong ki try kan dukut no ki kindri ki jong soitan try ki kindri jong ki aka try kin dukut no na kini ki khon try ki jong ngi duai try but ngi nget scam try kan don ka kamba try men le ki kamba try jisu kini ki bor jong soitan try ki batrailing ba ki khon ki jong me try jisu kin dukut no Kim don bor try, kim don bor ni pen bena bakini ki kindring ni pen bena try kini ke try ki bate ki bakom try ki kon ki badang ki samla try ki jame kin dekut no shisendon kim don bor haki try nginget scam but nginget bangin yo I try ngin yo I try kita ki kindri kin dekut ngin yo I try kita ki try ki bate ki bakom ki kon ki jame try kin dekut no shisendon nginget try nginget ngikerpa try ksteng ke jame try men pelat try ki ksteng Jesus ngi doa amen meta ki por ha ki kon samla ki jangi umdei tang ki bala samla hande ki kon ki badang ke samla ki poi haka jingpet pornography ki poi haka jingpet ki film ki basneo ngi duai bekini ki kindri biang ki jang soitan kin dukut namar kimlong ki babhangin pet ha proverb sao khat sao ko ong wat let chakalinti yat ki baman but what yat hakalinti ki riusneo Ngiyo I begini kon samla ki jong ki yat shakata kalenti ke basneo ban pet iki film ki basneo ban pet iki ni ke bangi khat ke pornography. Ban ingat ba ngi pet ru ha ar show Timothy lenong ke ba ar dekat ba ar po ar kong
Hindray tu pet. Hindray tu pet yap no ana ke jing kwa brai jong ke jing lang samla. Ngi nget scam. Ngi duai ngi kerpat ngi nong try. Ngin be kita ki ki mensim baman ki ba penlong ikini ki khon samla ki ban pet ikini ki bam de ban pet. Ngi nong lang try jisu ngi duai try. Ngi duai try, baki try, ka bate, ka bakomi ki kon samla ki jame try ban pet, ikini ki try, ki basneo kin de kun no ashi sendon try. Ki try, ki bam long try, ngi duai, bat ngi pan try, ngi kerpat, sen ki jame try, bakin de kun no kini ki kindri, jang saitan ki bate, ki bakom try, kini ki kon ki jame ban pet, ki film ki basneo ban pet try, pornography ban pet try, ki bam day ki jame try jisu kin de kun no ashi sendon ngi duai ngi nget scam try bing nyo ki kamba try. Ki kindri ki jang saitan try, kim dan bor hakane haki khon ki jame try. Ngi tep ba memen le ki kamba ngi tep try ba kanon ka jing pelat hapdeng jong ki samla try. Kristeng jisu ngi duai amen. Ngi duai nam tai ki teenage hakani ka pora. Kat mengidang duai nam tai ki teenage kita bro bigidang krek kakot. Ki pule kakot. But kakot teng-teng. Kakot teng-teng ka penlong depresi ki. Kakot teng-teng ka penlong ka bu haka jing berkat jong kiba ka di ka pressure. Ka depression, ka poi siya ka depression. Namar kakot. Namar kakot ki poi siya ka depression. Namar kakot ki poi siya ki anxiety. Hindi namar ngamang ba ban puli kot ka di ka basniyo. Hindi namar kalong ka pressure ki naki kumikik pa. Naki parlok banong pide banyo abit 90 above. Ngakin may parlok jang iyo 92. Hindi pada iyam namar empat yo 100%. So ngin duai nam takataru namar ngitep ba ka pressure jongki hakani ka por hakakot kabon. Kabon ngin duai try menyerap iki bikin poi siya kata ka jinglong pada banong ngala depres namar kakot namar ka pressure. Ngin duai ba kinompoy siya kata ka jimot jim perkat banong ngapuli kakot kan penlong yang akum ta. Hindi pedingin duai bakindan kata ka jimot jim perkat binginong habang ngapuli kakot ngan nangan start ngan yo ekani ngan yo tay umdi bangan poy siya ka depression umdi bangan poy siya ka anxiety umdi bangan yo ekani ka pressure hakli ngin duai kata nginong ngin duai lang hakani ka por try jisu ngi duai try nam tay kon samla try ngi duai try ba kani ka jingban kya try jong ka kot try. Yes. Ngi duai try, ngi duai try. I try kin sngot ho. I try ngin la try kumno ban sngot ho khamba shu try. Ya ka kot try jisu ngi duai try. Ngi kerpa try keteng ke jome ba me menyarap try ngi. Me try menikai, me try menyalam, me try menai bor try kini kon ke jome try. Saying Jesus ngi duai amen. Ngi duai ru namta ki samla ki kena ki berang ki samla. Ki bapoi syaka banbu ya ki aka hashwa jong blay. Idol worship. La kadai hakafon, la kadai haka aka ba pipi bo, la kadai haka pisa, ka phone, ka aka bangingi bo hashwa jong utrai, kata kadai gambangingi mane ya kata ni ya uta. Singin duai bakini ikon samla kim nompoy sya uta upot banong kibu no utrai hadien, kibu no ikini ki aka balik syakmat. Idwai bakini baro kindukut no. Idwai bikini ki kindri jong ki aka ki bakang iki banbu utrai syakmat
kin dukut no kini kapor nginya duai lang try Jesus ngi duai try kini ki try ki ba ki kam try ki ba ki le ki try ki ba ki bo hashwa jame try kin dukut no shi sendan try ngi duai try ba ngi nget scam try ki try ki ba ki bo hakamat jame try kin dukut no lakade haka phone lakade ka pisa lakade haka ka kam ka ba ki le try ngi nget scam try bikin dukut no ba ki kin tep try ba me mendon hashwa jonki ki kin le try kamon ka jame try ki kin bo me try hashwa jonki baro try ngi duai try bangin yo try kata na dukani ka por ngi kerpat ban ngi ai nguru try ha kita baro Thank Jesus ngi duai amen ngi duai ru no benta kini ki kon samla ki badan yakani komensiam jang ukon sarang ovria ngi duai ru no benta kini kon samla ki badan yakani komensiam jang ukon sarang ovria ngin pe ke jinglong jang ukon sarang ovria ulong kumno usarong ukwa bandan mitang bet ki parlok ki jang u ki parlok beri ki influence yu pada banle ekani banle ekatai hado bo u upoi hau tau pot bu hab banle phai yang shu kpa ngin duai bagi kon samla ki jangi kin nom pet jangai no kpa u jisu ngin duai ba kin nom long kum kon sarong auria u basarong u bong ngangala nga ladi ngin duai ba kini ki samla kin bu shwa yu try khamat kinom ong banga ngale kini ngale katay handai pede kinong try nga bu akti ka jame kinom pet jangai no kpau jang o kinom pet jangai no kpa babneng ki jang o inyo dwai lang kani apor try jisu ngi dwai try but ngi dwai ro try ba ngi dwai try ba kini ki kon samla try kinam dan try ni siam try jang ukon sarang auria try ki babu shwa try ka pisa ki babu shwa try iki try hakmat jang me try jisu ngi dwai ro try ba me menyerap iki try biki kin bu shwa me try bikinam dan try ka to siam sarong haki try ngi dwai try ba me menyerap iki ngi dwai try ba me menikai me men ai bor men tap iki try Dakas nambu kodor ke jame try beki kinom yok long kum ta ngi duai bikini ki mensiam baman baro ki bapen long rukum ta try kin dekut no ashi sendan hak teng jisu ngi duai ngi pan bat ngi aingo ru ikne baro hak teng jisu amen haga perthai baro menta ki ya lambang ne gwe ke jing e kata ka dei ka teenage suicidal spirit haga kerta badang ke samla ki kwa ban penyap noi la de kam dei tang haka jala jongi har pinda pech ka perthai barok ka wai kan namar ki sngo kimla man shem ya ka tuka jinglong kumbala ai ti ki mat hapadeng ki parlok ne ki we ki benta hayeng ba ki de yo sing sneng teng ki ong ba pendukut no la ka jong ka jingem kani ka spirit man ta ka yele ba ban ngi yo I man shwa ka jala jongi kam don har man ta ngi I ka rung ba hi ka ta ba bon ki yeng ro ki la yat ba ki shem ya kum kata ka jing som si kan ini doai hak ni kapor bu paman on mla ban pantame ya ki gen kila ban sngap ya ka jing sneng kila ban sngap ya ka jing hikai kila ban pediang ya kata ken tu ini doai lang hak ni kapor menta try jisu be ngi wan hak ni kapor ka menta try ben ya ka ban doai ya try jisu be na ka benta try jisu be kini ki khon ki badang kes samla ya ka teenage ken ngi doai ro try jisu be hak ni kapor ka menta atrai mele yaki kamba atrai yaki kani ka mensim suicide kani ka mensim ban pedikut la ka jong ka jingem kan sangat laki ha kani ka por mensim yap krea ha ka kertain ga jong jisu ngi pen bana ha kani ka por menta kini ki khna ki badang kes samla kin long ki bala ban su thu ban kit khle ban kham tam ro atrai be kin pediang ya ka jing pen bet kin pediang ya ka jing hikai ken ngi ngai ngi kham kan thi ya ka ta ken hakani ka por ka ba menta tra jisu be ba me mele ya ki kamba haker teng ga jong jisu ngi doai amen but amen bakal ba ngi doai ngi doai no ndang ni ki khna ki ba dang kes samla
Pitep ka por ka bangingi bagi samla kloy. Ki khon jongi ki samla kloy. Ba teng ka jingmut jongki ka pat poi ka met jongki ka la samla. La shin rang kan thai. Ngine dwai ba kin su tho ya kata. Ba kanam dan ko no ki jingpang ro dei kata mata ki long ki bun plat ki jingpang hakini khana ki badang khe samla lamar. Karan ka jing pher hakor kom perkhat perdan jongki bat ka met jongki. Ngine dwai bo trai ule ya ki kamba. Ngai ba bun ma phi ki me ki pa. Pi yai lamba kan ne ba pi skundo aki khon. Ngi dwai bo trai ule ki kamba alor ki khon jongi kan. To ngine dwai. Atrai Jisu be ngi wan ro hakani ka por ka bamenta. Ye ka ban dwai atrai Jisu be. Hakani ka por nam da ngini ki khon atrai Jisu be. Ki badang ke samla ki ba poi. Atrai ngina mangi su tho ka por ka ya atrai. Tang ha ka karta ka ba khandai si post nam atrai we. Kadoi snem kilai samla atrai ben ngada duai hangani ka por ba kila ban suthu ya ka met ka jonki bat ka jing perkhat ka jonki atrai ben ngi duai ya ka ta ka kamba atrai ben hakani ka por ka ba menta atrai Jisu be shimti ma me atrai Jisu be ngi duai atrai ben me ai ki ka bor jing suthu ki jing pang ki jing sitom ki ba harukom la hai shinrang ne hakan thai ken rialot ka ta ken na ka met ka jonki kini don ha ka jing kot ka jing kya ken ngi ngai bat ki kam ken thi ya ka ta Hakani ka por menta. Hagar tengge jong Jisu ngi de duai. Amen. But amen.